Shubor nakaslem jong udongsan hima. UMLA kanot Shillong constituency uba Adelbert Nongrum hakaling ko sngi klat kaba shispa pra jong utirot sing sim ulalit ban bu sinti ubat ban kan ma burom yu niu klawat kari hagani gasngi nakaling uba Adelbert ula samru eka pisa bat ki kusnam shasan wat ki kun samla ki banet shabar ka jela ban yeshimenta ka jinga kun karati uba Adelbert la ai jingkren ru agani ka sngi ha ka baw laong ba ngim de ban chuan ban bu sentio tang manta ka sngi handai ngi di ban da kan mau ka jingya khun jo khlawan ubala ai ti la ka jingem na kam ta ka jai ban rio shu agani ka sngi ni MLA la wan ra ru ki mat ki bakta ka jai ban rio kum ka UCC ka reservation policy roster system ha ka baw laong ba ka sarkar MDA ka baar kala syukur yu pat ba da ka baong ba ansnai ka office memorandum man pentre kam ka roster system nang ni shakman handai ka sarkar kala pentre kam shadien kani ka jing perkop rom yapi ilong hai dak barit i bisa iba kendiat kum kata ka jing ai mensi pi ba ini memantu video ya ka ban pen mau ba pen yai perkop la di ya ta ka mensi jong jele ka mensi jong je khun ka banum kun no tang steng lenti ndai ngin perkop ala di ya ta ka mensi riwele kum i klawat ki babun ba jong ka jai pen riu ka jongi kam tau mani ka sigi ka bang ikan mau ka shispa pra ka lingku sigi bakhlat no jong CM Terot Singh ko ba ikan mau yang apa dia pi ko pelong presiden Mastro ba ka dei ka por jong ni ka juk menta ba om shu mu dia khun da ka bormet kum balai khun te khawat por balai dei ka ni ka por ka juk menta ka ikan mau ba ngin ai khun da ka por jumut perkhat ka ki sap ki phong ka bang idon hala ki jong ki benta ban penkup hala dia pangingit scam ndai bam don shu Terot Singh ingit ba sibun Terot Singh ani shmat kinang mi kham tam hani ka por ba ka juk ka jingele ba ka jai penrio kaya kendu kamat ka ba hadu menta san pui tri kisnam kum ka jai penrio kum ka cela ngimpat don ya ka an ka banyada kerpak yang i kum ka pateng menta ba dia ka pateng ka banangwan lapen ken mau bau CM Terot Singh don kata jingi ka ba kerpang ka baningkong ka dei ka kemi lajong ka bapun ka bakha ban ka baar ka dei ka khando ka siap ka pen ken mau ba dei ka kemi ka baar jong CM Terot Singh ka pen ken mau yang ngiru baro bangin nyo kentang bangin nyo kerpang ya ka khando ka siap hamta mau bagi pai abaro ki bentang ngi isir ngi tieng ka jing bab sngan ka sensyara ka ri ka jongi ka jing bab tikna ringkat ka jing atatin na ka bata ka lawai jo kilong din kamar ka daw ni khot ila dia bangin penkup yang ni kasngi om tang da ka bang ibu nu sentio dalam yang ndrei em ngasngo bang dia pen mau le dia ngin penkup yang ni ka men siem ke jinglong nong yakun kum le usiem klawat bom penkut no tang steng nanti ba yakun hadu bau haban IT ban pa dala ka jong ke jingem na ka banta ban ai jing sup ban ai ke jingem ke jing lai lut yang ni ka pateng benriu ka banta ba dia ka pateng ka badangwan di hani kasngi lapan kan mau ya kiwi ki isu di badong kam apa don ke jingma ke bakrau kum mujat penriu kasmo ki isu jong ka UCC kita ka uniform civil code kalong badong kam ka ILP ru kalong ka badong kam kita ka railway ru kalong ka badong kam ban persya larang impat yo ki an banyada kerpang ini kari ja penriu jingi marim puak ban wan sa telep no larang impuak ban sa rong no kum sau larang ipai kiwi ki isu ka mining isu ru kalong badong kam ipai ka state reservation policy ban review ban revamp barkani ka roster system ka bang i yang jing tuna ka bakani ka sarkar MDA kadang thok plan yo pai ba bat ka ong bakin pentri kam kin snai ta UM na ka banta ban pentri kam prospective affect sakmat ndrei kina pentri kam ru sadien tinga so bakini di ki jing dokam ki issue ki mat ki ba koridor ki ba kraw ki ba dokam sisa ndrei ka ba kham dokam na ka bakam dong kam do kadai ke jetali kani kadai ke jikot ke pen mau le ba ni ke sri lingko abo CM Terot Singh on duai bon ya sai lem nam tan ke jat penriu bakar pang ke jongi bakum nung indon le man ke sri lingko sri bakhlat no lingko CM Terot Singh
Kadon ke jing pakai mau ke jingong ba yong da ka tin nong wei. If people are feel to preserve the purity of a racial blood, is thereby destroy the unity and unification in all manifestation. Nada mengikum ngejai benriu, ngimla banri kerpang, ani ban kudup kerpang, ya tak jenglong kerpang ke jongi, kum ngejai benriu, kadon ke jengma, ba nginumla ya kaban warra tak jeteli, habaru dibenta, jong ke jeng persang, kum ngejai benriu, kaban dawa, yang ikum kani ke jok kaban benta. Dan ini kentin, hai kublai pi baru, kamtam, ya gini kisanggut. Kibala wara kanam kuburum kinang kiu soprang kinang don kemensi menjale abat kiweiru kinang don kemensi menjale halaki jogi benta laka sports laka education laka nono ke benta ke sap kapong ke pipi don ke teriga kata kumangi i pementa hakani ke government job kelakut lalong saturated kamut beladon ke age relaxation mut nginyo kam sorkar kamut tambang ilar nginyo ke reservation ke review ban revamp dan ini penbit harkom ke kerpang ban penbahaya ni ke roster system mulai yo kam sorkar ke kam sorkar mula pendap syu rega jing khot nam ta jungi wei pi wei kalau bai khun samla kin 3 hok kin 3 minut kin 3 sito malaki jong kisap ki pong ban yeng joki kijat nang ba yen la pat ban pen mentoi da dia ya ka yeng kesem ban kham tam ya ka ri ban ka jai ban riu club da up community tang la ka naki kibe khpa ke nei ya ki nei ki nong bi khmat ani ka sorkar ndri ma pi da la dia ngasngo ban pekin mau ya ki khun samla ki banang 12 start Bakim day bercuhun teman long kita ki job seeker. Kalau kita ki nong wat kam, ringin long ki job provider. Ringin long penban kita ki nong snakam, bar ki nong aikam. Wei pat kena bagari baca penriu. Kana ban yang joki kijat. Bar kana ban im hakajing sngan, ban IT pat pateng seki long dir. Kene kedai kalingku siap kepada sispa kau buka. But kene kesni kan long kasni kaban penkenmau kan long kasni kaban kersiukia jana badyapi bangin memangi kum ki kon samla memangi kum kejat penriu tungin yai bot yai ki dinja di bau ni uriu kau lalam nanti nakmat jongi banlong tirat sing ngidan hala kajong ka benta banlong tirat sing ngidan ka kamram ka bakrau jongi hakani ka jok menta hala ki benta kidan ki banlong tirat sing haka puli putih kidan ki banlong tirat sing haka sports kidan ki tirat sing ki bar dei hakinu kinu ki kam ki prepare ngidan hala ka benta banlong kum kita ki tirat sing ya ka jaj penriu jongi